Please share, like and subscribe. Hey, don briew na? Oi. Ade, phi don ha ïing mo? Oh, la slem ju kynduh shuh paralok na mynshuwa mo. Kynmaw te por uni trei kam mynshuwa mo. Kynmaw. Kumno, khlaiñ bha? Ïa shu ïa bit hi. To, to, shong. Naduh mynshuwa haduh mynta ka dukan jong phi la neh sah kumne? Ngan lah leh aïu? Namar ba ka kamai kajih ruh ym don, ka pisa ban khein ban dang ruh ym don, ka dukan ka hap long kumne haduh mynta. Oh, nga te nga la riewspah bha mynta. Lada phi sngew donkam te ngan ïarap ïa phi ban pynheh ïa kane ka dukan. Wa, lada phi ïarap lei te ka bha kein. Ngan sa siew suki suki ïa ka pisa jong phi. Wah, donkam shuh ne ïa paralok. Don ma phi phin ïarap ïa nga. Don ma nga ngan ïarap ïa phi, kata ka jingim shi paralok. Ma phi te ba bha shisha. Phi te ba bha shisha shisha phi la bha. Palat. Ngam ïoh lok kum ma phi. Lada ngan bha kum ïa phi paralok te ngan bha pat ïano? Kham ñiar ban ïoh kum ma phi. Um don hi ruh mano mano kum ma nga, namar ka dur jong nga ka ïapher na kiwei. Te phi donkam katno ban pynheh kane ka dukan? Te la kumno kumno ruh 10 lak shaneng hi donkam. Hynrei lada ïoh tang ar ne lai ruh ka la long hi. Shim beit 10 lak phi, ngan sa wanrah nga la shisngi janmiet. Kat kata ka jingsbun jong phi te phi nga da sngewnguh eh. Ha, mynta nga mut ban leit shim pisa hangta haneng. Te phi nang don pisa phi hangta, ma nga sa wanrah la shisngi. Nga sa wanrah lang la shisngi ke. Te nga mynta te ngam don pisa. Hynrei nga don sa tang 50,000. Nga mut ban leit shim leit thied dawai. Namar peit dawai ruh mynta la lut. Hynrei phi la donkam palat phi te shim. Ai, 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 nang ai baroh kato. Sa tang kane 50,000. Te shim. Ha, ta. La shisngi te nga thikna beit kein. Phi nang shet lypa ka jia ka doh ba ngi wanrah ka 10 lak bad kato ka 50,000 kein. Leit noh shuwa, khublei shibun phi ma. Nga sa wan la shisngi. Leit suk, leit suk mo. Ha, nga sa wan biang. Tang ba sa wan thik thik la shisngi mo. Ha, okay. Ta, ta. Okay. Lashai kata, haduh sngi phi ong ngan sa wan ong pisa. Hynrei nga wat hiar noh dep ong, hynrei haduh mynta phim wan. Mynta ruh nga shu i ba nga sa shu tan ïa phi ban ïakren hangne. Em, ngam thok re, thok sngi nga bun kam palat te, nga la leit sha Delhi nga. Mynta ruh nga wan shane nga mut ban wan sha ïing jong phi kein. Em, nga mut ban ai te ka pisa kein jong phi. Ngam poi pyrkhat ba phi phi dei u riewthok. Namar lada nga tip ba phi dei u riewthok, katto sngi ngam nym ai te pisa. Ngam dei ba thok. Nga wan ïaid khnang nangne nga mut ban wan ai pisa jong phi te. Nga ap ïa ka kali naduh mynne ba wanrah pisa haduh mynta kam pat wan. Tang don pisa phi to, ai hangne 1000 ngan reserve kali ngan leit sha ïing. Tang ba phi dei noh wat nym thok. Thok lei ïa u hi para rangbah, nga wan shim beit ka pisa na ïing ba nga la kular ïa phi 10 lak. Phi nang leit sha ïing ruh. Wat nym thok sa mynta, ngan ai sa mynta mo. Thik thik phi dei wan ai beit shibit mo. Ha, to, ngan ai. Leit suk. Ha. Wan kloi mo. To, to. Te nang leit phi sha ïing, ngan leit, nga tang shiphang jang jang la wan. To. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make it the best. Thank you for watching.